Menchua ki ong barit kata de ki ong badu nga kwa kinong barit ngam kwa ba kinong badu nga en kinmen nga la kwa KYNBEW kat no yong ji shine dapat bahajung KWAH ki unya nga kadua yong may arpwa muede la ba analung abdala jo KYNBEW sanga nga en kinmen nga la kwa KYNBEW kat no yong ji shine dapat bahajung KWAH nga en kinmen nga la kwa KYNBEW kat no yong ji shine dapat bahajung KWAH. KWAH KYNBEW kat no yong ji chai dapat bahajung